lor ka jing u jing nam jong ki pat ba ka than rimulyang ka KSU rimulyang circle ha ka jing yalam usamla byang boy sangyang kum president ringkat usamla Dominic Harmal kum general secretary jong ka rimulyang circle lalap shibon ki jing duna ha ka te ka PHC hospital nong lang kham tam e na mar ki pat ba ki balet shim na ka te kim juyo dawai bat ka daw ba kim yo dawai ka dei na mar ba uklem dan u pharmacist bat la da ki yo dawai ru dei bala shu ai de ki staff nurse na lor kata dang don ru saki wiki ki jing duna ha ka te ka PHC kum ki jing thia jong ki nong pang ru ki duna bat da shu phathia no ha ka store room saki dawai ru kat kum ka jing don kam ka te ka PHC kam yo kata kalong balada don kam 1,000 ka shet yo tang kumba sanspa ni 6,000 ki dawai ti kumta na kalyang kaseng kala lekbu jingtho syaka DMHO badawa sendan bak sarkar ka dei ban penbyang no ya baro kitay ki jingdan kam jong katay ka PHC kaleng kejongi keseng ni snow ki penpau ke jing snow kumen haba nilayo ya kane ka sub center ka badon hang ne ha chaka ha kadong ka thang kejongi namar kane ka sub center kalong kawi ka chaka ka ba ju yarab ha ikinong pang kinong stom ha kadong ka thang kejongi te kane ka sub center ka badon hanong se ke jengai napo rindu si kumba arpulai ne 100 kilometer tam te kalalong sisa ke jingkerku ya kadong kathan ke jongi bat kumta ngi penpau ba banwan sapo rindu si ikibriu ki jongi kadong kathan kalasem jing e namar kibriu nakadong kajongi kilong ki ba shu blamen sngi pamen mit te kane ka jing don ka sub center ram se kalalong sisa ka jing kerku yengi bat ngi kenturu ya ka sarkar hak bayide pat kane ka sub center pan thai kmarlem hakini jing duna kiba nakaleng ka jongi ngeladep pan wan pan penpau menta kasih hangne hapo DMHO nostan yang berdebat kecing wan mi jungi menta hangne hapo hangne ha bat ka DMHO kanti halor kecing ucing nam ke ba ka tau ba kalong ba kecing bom don u farmasis pat endang ngila lejmi yang tu ngila lap sibun saki pat kecing duna kata kalong ba ketkum kecing ya keren jungi bat ki doktor hang tu ki doktor hing tu kalong bah ki staff tu kalong bah nadu bah ki transfer no ya u farmasis nang tu na po nang ne na po PHC nong lang ti haduk menta kemut bah kapus kalau along tili ti ngilawan ya kenduk ya imadam hane ba naliang ju imadam ila pencahi hangi bah nadu bah dep nadu bah la transfer ya i farmasis naliang jonggi ro ila pha jing tho cha kibor kiba hacrong ndrei hadu mentah kipat yo eka kano ka respon tangba ila shu ai ga jingkermen ngi ba hakine kita yo sebon kita yo banwan in sa ta no lan kin pen urlong no ya kene ka jing duna lan jing don kam jong kateka PHC hai bode buat farmasis hadin kata ro ngila yo biang sa kajing hakajing jurep jingi ngila lab biang sa koi kalong ba agi je hai bode bat ki dawai katkum kajing ai jong ki doktor untuk long hajing sha ki doktor ki lapha makam ta kajing don kam dawai hang to ya isi lak numno ka don kam 1,000 rei na ka 1,000 bun baki yo tang 6,000 ti ngi kepar ngila pensiun ro hai madam hai debat danero ba lak numno ka dawai ro di ban politik na katkum kajing don kam jong kateka PHC nata sakawe ro hai debat kicing tia ngilak labi ba
kijing tiak ro namta ka jing tiak jong kinongpang ro kiduna te haduk menta haduk ba jaka ban pentia kinongpang don jaka haduk ba kin sap shift ya ki pajba ya kinongpang syaka sturum te ngi kepat ya sarkar ba lak nu ba namta kijing tiak jong katai ka pisiro ide ban extend biang kenang ba ki pajba kin nom poi hau put ba kin haban wan syaki hadu nong stone lane syaki wiki jaka ka KSU Rimuliang Circle nadu kashpotrik na bespo arjar arpusau ya ka ba nakaliang jungi ngilale jurip hapo ka PHC Nonglang halor ka jing bombyang jong ki kilat jing eram na benta kapang kastom hapo jong kadong kathan ka jongi tena kaliang jongi kum kaseng hak tu kasngi ngilale ban yakendu markmat yak doktor ban pensisya hatu kata ka jing od jong ki paradok parasnam ki jongi hapo kadong kathan ka dain em hendrai ke ka bangi ngilap hak tu kasngi kadai ka jing sisya ba sibun ni kidon tang ha ki jing duna te kum bangi tem ba kadong kathan ka jongi kalong kadong kathan kabala he kabala yar ban kibriu ki jongi satu kisania ben yakni ke PHC lada kidon hapdeng kajing pang kajing stom te kumbang item bakade jaka kaba jengai na kisnong kitau barhagaju kaporu kilong kibriu kiba duk na kata kadau bagi penlong eki bakin syania anrei ke ka bangi ngilap ha tugas ni kalong ba nakaliang jong u farmasis ru kumdon ban nakaliang jong ki dawai ru kum bagi doktor hang tu ru kilapan pau ingi ba nakaliang jong ki haba kibu ya ki estimate ar hajar teng kadawai kapoi tang san spa bar hadu syajar te barabor ki nongpang ki syat ut syat nam nakadaw ka jing bombiang ka jong ki te menta ka sngiru hagju kapor nakaliang jong ikum kasteng namar bangi ngidap da ka jing snow here halor kini ki baro kumta ngilawan ban ya kendu ya i madam hangni bat nakaliang jongi ngilawan bu ru ya kini kijing tho namar ba ngisthu ba kamlong ya ka ba ngin kan slam mo kani kalat jing yada na benta kadong kathan ke jongi kumta nakaliang jong iru ikular bat iong ba insim khie namar ba hon kade ke jing sisya ba ka PHC Nonglang menta kadon hapdeng ke jing duna bat hapdeng ke jing ya ka ba ki pajba ki wan ban wan ya kila jing erap hak tu ke PHC te ngisngo komen nakaliang jong ikum kaseng ru ba nakaliang jong iru ila kular yangi ba inle khamkloy ya kini baro ya ka ba nakaliang jong ikum kaseng ila bu hak mat jong ki